kabalabat kumba nyopo persen ki department kam semala ban penlim ya pi hak election MLA ngatarai kan kata bikin penlim hak election MP kani ke digijing ne jomut ke jongpi kani ke digijing scam jomut ke jongpi kani ke digijing yai ne bat don jongpi hak kanong rem ko scam bat nganget scam kumbong irang pa kanom don kanu ka jing duna nak liang jongi hinregi kermen scam ba ken sadon ke jing tam nak liang jong parti ke jongi hakabdi bet so yong ko chonsi hi berkoi kawai pidi basungtu para ribat para nong song shnong jong ka so yong ko chonsi ke long ba dadai bang job ia kene election MP kinopong ba robat u job kinom ba sensyar u penjob u ba robat kapurom bat kanam kan lethi sya ba sensyar kan lihi sa medba kan lihi sa ka parti UDP bat ke HSPDP pitip ia kata-kata ka digi sya hak election MP kan no ki kandidat kin rung man kisnong kan no ki kandidat kin itu APUAPW kan no ki kandidat kin la ban penlong tang lai teli ki yo ru ke sesi kinom la ndak kadau kinong penjob hi hak election MP ki MLA ki MDC bat ki party worker jong kita ki parti ke job karem kam syong hak jing terisitom ke jong na kandidat ke job karem ke syong hak jing terisitom jong ki leader jong kinong elam jong ke parti tonginom pencak burom ya ke parti rejong hanil po soyong tonginom pencak burom ya kanam ka ba ke burom ki jong i MLA bron burom ke jong pi nginnya terisitom nginnya minat kumno ban pentikna bangin job ya kene ka MP election but hadin kata ngarung anwan benedon rengkat bapi ban penting kena bangin penjob UMDC jongi ban ngej ngamdon kano gejing artin bahaus nem jit MLA le si hawajar aku praru iba sensyar din sa job biang ya ka MLA ban hakata kapon le si ngalam nganut benong bangin peteng syusyu iki kerdan ban kanam jong mahedon ban simru wat iki kerdan menteri nam takane konstitusi jongki in kut ya kata kejingmut hangi kani usnam hajing isya ala dom day nang tu jing roi jong ina panah kan kat UDP kala di ban bat haladi ye ulah kam sensyar ngidu kumba nriu nyongut mo ki MLA ki baladi sisa ban job ten rei lem no mo ki don hi ki prang subang jing roi bukli ha ka jing yat inti ke jing thabut don hi ki badang perkhat ba da so best asur kumut le se ki sha ma kumno ban pha roi assembly re kumbong iba sensyar ne ha assembly sya roi sya tang ban keren ban keren rum ju sya ban keren kelumar hab ban kre hab kut iki rule iki section iki sub clause iki kendon kam dei ko basuk kita pidang yang perkhat ba man bakwa kali assembly kalong ba em kada don la ka screening committee ba pihak banda kali tang ya kabala ban jubah ban syukli kelumar rumla ba pinra motion ka resolution ru jula ha parliament ne assembly hab banda screen hab banda pe u speaker lani ka office yang speaker ka secretariat kala ban kentai kino bijing keli ya kino ki motion ki resolution lani ya ki bill lada kamdei ka bebek ka batikena ni tang ba pinyo ya ki keli ban admit mo ki om kala dei ka wei na ki kam tingi hab ban su tho ya kata tongin ya phai beng sya ka election MP hakani ka por ka pemerintah kajingkeren ke jonga kanom dei ban campaign ban yobot malat kena hi piladei lupa hari kedai tang gajing ai jumut kumno ba piniyat nang ne sakmat bentur ha kisnong ki jongpi bentur hakadong thang ge jongpi bat kene kedai ke MP election ya ka ba ka kam ge jongpi kanom limit tang po konstitusi soyong pidon sibun ki bahi ngasem sabar jong konstitusi pidon sibun ki meikha ki jingadei hakleng juga beri neutral pila ban ya keren lang ban pasio lang ban ai jing mut lang ye kiwi na oblei uni UMP uban sami khmat unmi khmat ya ka briu no tret hi brokoi ya barok kiniam ya barok kidong ya barok ki thain ya barok lai pun riu teli ki konferensi tila da pila ka kenturu ya pi ba pin keren lang sabar jong ka soyong konferensi na oblei ngasu thu kidan sibun ki jing adei kidan sibun ki jing ye itu itau na sabar jong konferensi kamat kaba ni hak ban ya shai nang ni sakman haswa ba pinlek mo ki sai ong bala da shuilek sa thama khlem king atiar mo kalau ba man le kren kumno le pin sai kumno kani election MP kita don teng ni masun sedang
lesi kin keli kai kita ki nongrim ke jong ka yudupi ha ka ba yale ya ka de election balai yu tau ba robat kharjarin u yale ya ta election MP direct u klem shimla long MLA shwa u klem shimla long MBC shwa kan le yu kum ta ba ong irang ba ne kan le yu ta seng rilum marwe nanti po parliament la da job un le yu nam ta ki jing nam ta ki jing jenjar jong ka ri ba jak ka ban riu ba jong ka jala ti kum ta ka don kam ye phi kum kinong elam ba pin tip nganget bun kimat ki jura phila tip lupa hari tong in shim ya kan ne ke jing ekran menta tangkum ke jing pen kan mau tang tin pring ong tang ban refresh ya ka memory le jong tang ban yo ya kata kan nongrim ke baskem bangin yo ban keren haki jing pen sai ki jong phi haman ki snong haman ki dukan sha ban hakaleng keleng jong ki jaka ke ba pin selai nukong do ngan jubab ya ki jing keli ke ba ki bru ki sakeli na phi ki ong ba balai na ngan ele ya election ka ban kong ke jong na ya ka badi ba MP ngan thu phi parari ba it nala tri hakakam ban syakri ya kari ba ka ja ban riu lang ba ka seng bahalang lakum ba khat khandai snem hi hak jingim go jong na hak ngalolong ku legal advisor jong ka KCDC sangat mentam ngala penut isibun ka por ka jong hak ban puli hak ban pencanai hak ban penkre ban wat jing tip iki jing jenjar jong kari ba ka ja go jong habakum ka ta ka por ngadan ke jinget ke baskem baka kamram ke jong unong elam kolong baladang isu pen sengawi kita ki jinge ki ba mangi kum ke jai penriung ya kenduk lan ngi tengku klem da yo ya kita ki lat klem da yo ya kita ki jing yada klem da la ban wen ya kita ki jinge jong ka jai penriung kolong ke basak ino limba kini ki hak kendai teli ki senam ke bangilayan gila dawa ya shipun ki lat jing yada nam takari ba ka jai penriung jongi gila dawa ya shipun ki ya kaban penek pensa ya ka snap ka bakharpang ya ka thamai ya ka kur ka jat ya ka riti ka dustur ka jongi ya ka khandau ka siap ka jongi ni klem sem lapoi sei kum ka jala kato ka ningan jir gila ya kun ban penyo ya ka LP lapas ya ka resolution assembly anda lapoi ya dali klem poi sono gila ya kun ban penyo ya ka tin kasih ya ka schedule ka resolution lapas kijing ya ki jongi ki lapoi sadu sadali semladan mano pen snolang hapo parlimen la ni apo assembly kinom keren kila syukran tang pendep rukom kila syukran tang pendep tang pen i tang pen thami pa pek ki keren gila dawa ban penbet no yo pur sam daladi ngalale chabaro khat arteli ki sektor nganut banong bana baro ki MP kandidat ki baya kun yang kan di tang mga lapoi ha baro ki khat arteli ki sektor jong ka jinge ka jiaput kisim ki jong pi na nong spung na so yong ki tip ba ngila lek sadu motamun ngila lek sadu sia bodua sadu sakeleng ben lek ya kendu ki breung tu ha ka bokut nginom ngi kelempat yo so jong ka jing jong ngi dawa la ka jong ka separate kader ka jing duna jong ki IAS ka penlong ba shibun ba ki kam ki jam apo ka jong ka sarkar ki sukino we IAS bat pra khandai tali department sayun lakti sayun lakjan ni klem semla yo sei gila dawa ban penklan ban penjanai ya kasik schedule na boleh kumu legal advisor ngalas no thu hai ni atengku mangi ha jing tawan hapo dis council ban wan ra ya taki an ki kanun ban yada ya ki ek ya ki hima ya ki snong ki tau ya ki kur ki jai ya ka khandau ka siap ya ka khlau ka putap ya ka jing long karpang jongi kum ka jai penriu hadu mentang ngimpat semla poi sei kidon sagidak mensau ki baab jingma hapo jo kasih schedule lengba kanika amendment ya kabala terwa dak sarkar India hana ki om bakumba arngut ngintung MDC no da ki brew ki Bombay ki kasi hapo ki HDC jongi ki om shushu wengno ya baro ki dor barsnong wanra na ta ki village council bat ki tau council haki ha keleng jong ka mekhalia kilawan ra ita ki kendon ya kaba mangikum ka jap meriu ngimla ban pedeng abang apek ya kini ki baro ki baab jingma ya kari ba ka jap meriu jongi ka jingkeli kawan hanga kalong la ngan pendem tedong no la dengan yeng rasong ban kunum ta kari ba ka jap meriu ngala jet ban yeng rasong bat na ta kadong ong haba shibun ba
kijing dawa kijongi sipun ba kijing tengku kijongi kidi bat ka sarkar India ngapong bangim don jing hastit ngapong bangim don jing disongsil hangniru belai henriki matba kibo mengikum ke jala mengikum ke jep ndrung tengku kidi ha parlimen na takadaw nga jit batong bangan yakun ya ketiga dorwar ba ban wengi ta kijing kijing jar ha kini kisni nyimat ya kijing jong kijing ti mau ti siap ti motion ti doyong ye tengku ita ki an ke bahar hukum ngadon ni ki perlok ki bapun kre ta ka mining list watang banyo kata ka mining list lalut daki po krul ha ka major mineral license ki jongi kadau ka de jing terikam jong kata ka MMDR Act ka bom ye de rum bat ka riti ke dustu ke jongi kat kum ka ne ka an hana utrayu khendau ha ban simwai na ka sarkar banti deu yong ade banti mau ti siap ha ka jakal jong Pilong try ma pi kendo usiap ujong pi mau ujong pi banti utama hoble simwai nang sarkar. Kadin kata sa siu sa ta royalty. Kalong ki ba bom ya hap rum bat ka jam dulu ujong. Imat ya kum kita ki jing na ta kadau ke jing terang ke jing angnut ke jong ladangi ngijob. Kalong benih keren bat ka sarkar India benih sat nanti po parlimen. Penong begini kini kijing angnut jong kacala jongi kini kijing angnut jong kacak meru jongi ai ni nolor kata lada POE ya kijing sa tombor jong kini am rit pat hakaleng jong kari India kajak meru Gustan kini am trairi hakaleng jong kari India kila sa banbor kila sa tombor nakapor sa kapor atong insus hun bacus ngapjarno pilik nang ni tam syukro sa kana para ladon kita ki anjong ka sarkar Assam lada mapi pidan hakano kano kejinget pila ban nget tenrai pila ban nget Kristan pila ban nget hakano kano kejinget lada pi duai nam tau nompang en Kenya pi kumunong aiksui en Kenya ku ya pi kum kata ka kamle bertong kata ka anti witchcraft bill ke bagi pas po Assam kini kesini hatu yang susngap ya kata hakeleng jong kari India lah snai taki anti conversion law kabom sya banyalap ya ka no kono bejinget haswa ban kalania melahab ban le affidavit hable pentip magistrate hable inquiry lakang napang la mana ya ki foreign donation fund hakaban trei ya kino ki kam le kam sobha dakta ka home ministry kini kijing jenjar kiba la ya tengku bat ka hok ban money play like lut da kinong India hakeleng kini kijing ke bangi hap ban keren kini kijing ke bangi hap ban kut jingmut para ribi ban lut ban lau ban penti kena bangi dei ban wing kinong hikai SSA man lau snem POE menta dang menin kidang iPress kinong hikai SSA bakilabon kita ki student ki bla drop out na blay omdan nong hikai syu ha ki school kadau kalong baka sarkar India kat nang mi kisngi kat nang mi usnem kanang penduna yang taka share jongka ha ki SSA school kibobun ba ki school daki hakaleng jongka meklia menta kumasan spa na ruspa tadi ki school kim syam layo alat syu batung nong hikai lada resign lani la retire bagi nong hikai SSA balai kaji akong ta nomor syam ladan kita ki MP ki jongi ki ban keren lang nam ta ka bha ka miat nam ta ka roi ka par ka jongi halor kini ki nongrem para ribi ngaya kun ngarai ya ka ban ya kun ya kini ki election ngai kuble ya mle jong pi ngai kuble ya ka UDP ba split pi ki bala ibit ya nga bangan long kumukertong bat ngadon ke jinget ke baskem lingba ka jinget trilang ka jong kilang baro ngin job ya